Sisngi hadin ke jing penmena ubak bindo Lanong, MDC Syusi ke UDP, ha District Council, manai jingkersan Purano, yaki isi jong ke NPP, bat Kongres, hapok ke District Council. La ban sakhi, pemerintah kesngi ke kekandai terik no pra, sa WU MDC ke UDP na nongkrem konstituensi, ubak Lambor Malnyang, ubak lami syakmat ban lej jingkersan no, yaki isi ha District Council. Ubak peniat siam, bayalami ke Council, ringkat ki para dekat ke isi kila pediang keluit mensim ye kini ki arngut ki rangba ki belawan ajing kerjaan ye ki isi jongu hapok ke council omba kita arngut ki penyeso syak NPP Henry Yamenta kelenti ketangyat tang kejingon ajing kerjaan ubak peniat ulaong kamut baki isi jo ke district council kan pediang yu ubak bindo kumu beriu ke UDP Henry ke isi ka pediang yu kumu riu simet ne kumu ta ubak bindo namar udai urang ba ubala i bah hapok ke district council. Bat om ba pedang i ubak Lambor, kum ubriu ke UDP, here kum ubak Lambor, namar ke isi kadon kam banyak terong lem, ya ke jing ai jing mut, ya ke bha ka baniat jong ki ba. Democratic Front KHDF kabalong ka kinhun bayalam ya ka executive committee hang ni po district council hapedeng ka party NPP Kongres mentala sau benai tam san benai mentara janmiet ngiyo ban ya kenduk biang kawe ka mat kalong balasai ka singi ngindon ya ka session ka dorbar telang ka baar pat ka bangilum kerki ya ka ni ka KHDF kalong bangin priang subha ye ki arngut ki MDC ki jongi ita ilong i ba bendu Lanong bat baar iba Lambor Malngyang ki ni ki arngut ki rangba kibla experience bah kibla i bah ka sai hima sima ikaba ki labat bun teli ki kam bat labun snem hang ni po council kum ki MDC kila wan ban penyesno officially mentaka janmin bat nakal yang ka kenhun ke jungi ila yo ban pediang subhai ki dakanika jinglang te ka jing wan ka jongki halong ka aka ba penkemen yingi namar ba ka kenhun ka bangidon ta khat prangut ngila nang kiu ka number ya ka ba ka jingwan ka jongki nget scam kanang penklan ya ka jing terekam ka jongi hang ni po council ka executive committee hakini ki kendiat benai belade ngila persyangkat bala ban ra iki bebun kimat kiba kongsan haka bede bat kejing mentoy yaki nong shong shnong jong kari khasi ke jungi ki kamtam ke jai benjung khasi tenget scam da kajingwan sakini ki arngut nang kamyo bor shushu ba nginang la shushu ban penjanai ban penbha shushu iki kom terekam ke jungi te nakalya priang subha yaki bat aku blai kerpang yaki niki arngut kiba lawan ben penyesno mentakasngi te bat net scam ba nginang yo ekalat penyetrai ringkat bat ki nakal yang kani kekenhun kebayalam ya ke executive committee kajing yakran parti kampat don Henry ngitip baro iba bendu Lanong ila long iwe neki nong seng lesen basdang ya ka UDP haus nam ka khandai spa khandai pinyo ibla don mentah bah but kumot lai i lingba kajing pensno kajong i dang menen kasngi babun ki jing kendo kajong i le singap kwa ban batai hang ne te Henry la shim ya ka rai rang ba ban ai kajing kershan shwa ya ka executive committee ka ba layalam dakal yang ka jungi ki arteli ki parti te iba Lambor Malngyang ru kumapitip ide we neki rangba XMLA atom ibadon haka parti UDP but iba Lambor ngim yakren ya kata ka parti indre ipediang i namar halor ka nongrim bo iwan ai ka support kalong halor ki jingtrekam jong executive committee dan kendiat penai menta bangira hibun kimat kiba don kam se ya ka jamin re ko jongi halor kita ki nongrim ngasoba kini ki arngut ki rangba
kiwan ban ai ka jingkershan ya kani ka kenhun kebayalam ya ka isi hakani ka district council jungi ke ikaba ngila ban penankam yaki namar kila long experience but kila dan bah kajing dai pai ba kamtam la dan bah po state government kila dan bun snam hang ni po dis council tengin dang dan kam bahai ka jinga trailang ka jumki hakan ono benta kuma pitip ka executive committee ka dan yaki niki advisory committee te kini ru ki la ban lesin kan long kalat yaki ba kin ajingmut lingba kini ki advisory committee banang penbahas isu ya ka interest jong ka council bat kum juru habangi don kinu ki jingtmu banwanra ki official bills ki bayadai bat ka jing don kam ban penne pensa ki di dustur lani ban codify kita ki practices ki jongi dan siling ba kini ki advisory committee ki baki don maki kin la ban ai jingmut te ngi dang angnut ba community shibun ki ba bha ki ba ngin yo na kini ki arngut ki rangba HDF mentara janmit daka jing ya menjur lang baro ki members ki badan hakanika kenhun ngi don khat prangut ngi pediang ngi kini ki arngut rangba ngi pediang ngi ba bendu em lanong kum iba bendu mdengi pediang kum ka parti UDP namar ngidon kam iba bendu ibala no senyang bat ibala IT hisha kiba bun ki kam kiba ila syakri te namar takadau ngidon kam iba bendu om bangidon kam ka parti UDP te ngisno koridor bha bat ngisno kerpang bha ka jingwan ka jungi kumjuru iba lambor mangyang ngim sim pediang ye i kum uba lambor by day baka UDP ngi pediang i be kum ba lambor te ngasno ban ong ba namar ha district council kabading kong hi habangi la rung hang ni ngibu ya kalama syadien ngipe sya yiki kam ki by day ba pai ba akhmat te kata ke ba kanongrim terekam ke bengidon ngila bendon hanunu ke parti Henry ka yeng ka ba kentang ngila benong ka district council ka bla penkuk bor ngi limba ka kredit ke bahan riau apo ka artikel aspa sau ar bat aspa ni pesan wei kla kren shai bla ai bor ngi ki MDC ba ngin penek pensa kita ki di dustur ngin penek pensa sin syar kadatan rai ke bengidon ki it ki hima ki sim ki bakrau ki menteri nang ta ki raj bat shnong ki thau te ba kum juru ika khendo ka siap kum ba pilatip ngila yo ikalan ak ke bang na pen rekam sha abai de ban pen itu lane pen scam ya ke jinglong trai jong ka khendo ka siap jong ki nong shnong ki jongi te kham tam haki border area ngi la shimru ya karai na kalyang ka isi dangshen bawat ikini ki jaka sipo border bangi ngin ai not daka free registration na kalyang ka isi ya kini ki paradok prasnam kijungi ki basa apo kaput khnang bakinum dan kamban penlut dan ban sewat tak tingkaru ban yo ka registration habi de ban pen scam ya ka jinglong try ka jungki ya ka kendok siap ka lisbon ang beningkong hi lasuban ay kulay ay siam brom bat kumjo ka team hi berkuwe yang hi na jit ki pa ya ka ba kipa ingi ha po ni ga yeng ka ba kerpang ka yeng ka ba dondor hadu ta kata nakbenta bangin peni di kam gi ba bantray nakbenta kim lang kasalang ti khindit ha ka jingyo i jonga ha kini ki khindiat banai ki ba ECM la shimti gani ka kam te ka bu dak jingkali yang ashmet ba hatu kinang la mo ban achieve kama ka por kalong ka state hatu ta tenrei ka basnat kalong ba hadin jong ka jing pet bnia ka jonga ngai sisa ya ta ka jingpen telun state hakikam ki bide bat ka council namta kamtam ya ka jai benrio tengi sibon ki bill ki badun kamba ting snat ba nginai kren se ga clan bill kani ko gawi gamat ka ba don kamba
na uta bangin yo no ban penskam ya ka ti kajing ya trailang jungi kajing I support kajungi na banta kani ka isi hi brokoi bakle di penyadi o penyai sing sim i siam the brom ka de ka thong ka bang i ki kam ki bai trai but nalo ka tang mi kan ki bai banta lai ki shulong bai bangin I ka ti kajungi pagkasyan ada don kam banya ajimut ginya ajimut shu man na pan bha shu namta ki kam ki bai ka council kita hi ki banta ki ba yon ban ai ka jingkashan yung may kan ya kata benta kam don kata ka jingong ba kadon ka jing pasya namar nadu ka bringkong hi akren dag pasya ya president rongba jungi ate ban share ya kaniro bangyong bangi train nang benta ngi idon kam ban khan ya terpeng jungi siam te kam dei bangyon hangni ban sheshong klikti bangyon hangni nang benta ban kepek ya ton rang lang te habang i ba siam batray kanno ka pentingan yangi pentingan yangi bangnya wan lang sikmat punya kesan lang namta penbahai kam juga council hi berkoi Tim sudah kani ke jingwan juga menta kamut amkwa banding si pati na kani ke jingwan kalong simati ke jingso ke jonga namal ladam dan su kaliang yatei bet kaliang punya peni kaliang pesat kamut kamlong kan kani ke demokrasi te habdan kaliang besar kadang kaliang yatai nang bengi penigin ki kam babha ki bengi pentelun kata hi de gawi ka penta